Ublay shibun yepi ki parlok ki baju sel tenat ban page ya kane ke video ha kane ka channel. Bat ha kane ke video bamenta ngan wanra ya ki job notification belapelai da ka Air Force School upar Shillong namenta ki post jong ki helper ki badai ha ki pion kom sweeper. Bat omdon ki kran pule lane experience. Te sapet ya kane ke video hadu banda code kenang opinio ya ki detail ba company te parlok lada pdi badang thamai ha kane ka channel sngewa na ila ya kane ka video bat ban share shaki parlok ki jong pi bat kumjuro ban subscribe ya kane ka channel. Ka Air Force School upar Shillong ka code application pi na banta kini ki post jong ki helper ki badai ha ki pion kom sweeper. Bat kelas dat ban sumit ya ki application form ko jong pi kadai hadu ka shitrik Februari arajar arpusau. Te na banta kini ki post jong ki helper ki badai ha ki pion kom sweeper ki namba ki post ki balaj kadon tang kawai bat ha karta ka philam na apply kadai ha karta ka ba arphuai hadu sau post nem karta. Bat namenta kajin siu ka banyo haja transpa hadu khadar haja transpa haka shibnai. Bat namenta ka keran pule katkum kane ka official notification jong ka Air Force School upar Shillong kamdon kano ka keran pule lane ka experience. Bat namenta ka application fees nil omdon. Bat ha ka selection process kapan kong kadai ka skill test. Bat ha kane ka skill test ka kentup ya ka practical skill test. Bat ka merit list kabar kadai ka medical fitness. Bat ha ka medical fitness pidai bandon ya ka medical fitness certificate na ka government hospital. Te komno philap na apply na banta ka Air Force School upar Shillong recruitment arjar sau namun tak kini ki post jong ki helper job vacancy. Te parlok lada pidon kamon bat ka keran pule philaban pha ya ki application form ko jong pi lengba ki dokumen bron kam lengba ka post mail lane lada pisa Shillong philaro banlej sumit sha ka office jong ka Air Force School upar Shillong haswa ka shitrik Februari arajar arpusau. Bat namenta ka postal address kadai ha ka Air Force School upar Shillong post nong air Shillong Meghalaya pin number new kendai lai not kendai email address afsu@shillong@gmail.com. Bat kini ngalabu a description jong kaneka video te parlok ha kaneka video tang kini jiben tiap. Bat lada pidon kano kepat ka ba pimpat syai ba sengawa ban komen ha kaneka video. Kublai shibun.